lawei jong ki khun ki kti jong ngi bad ka pateng ba sa wan. Nga ong vote beit ïa ka party VPP. Lada phi vote ïa ka party VPP, da ka mynsiem jong nga hi nga kren, nga ong ïa phi, nga shaniah tang ha katei ka party. Lada katei ka party, lada ki nongïalam jong ngi hi ki ïoh 100% ka jingkyrshan na ki briew lajong ne, te nga ong ïa phi, phin sa tip hangta hi ka sniew ne ka bha, phin sa tip. Hynrei haduh mynta ngam ong ba ka sniew. Namar ïa ki jingleh jong ka party VPP hangthie, balei ba kita ki nongkynthoh mo, wat u Conrad Sangma u kynthoh, u ong ba u mut ban ïalam bakla, u ong ba ki dorbar shnong, ki dorbar hima ki la duh bor. Namar balei, lada phi sngewthuh ba baroh shi katta ki seng bhalang barabor ki ong ba ngim donkam ILP lada tang ka Sixth Schedule ka la biang. Te balei mynta phi ïathuh daw pat ïa ka VPP? Balei phi ïathuh daw pat ïa ka party VPP? Namar ba stad ki paidbah. Te ki dorbar shnong, ki dorbar hima, ki die ïa ka khyndew jong ki paidbah. Bad ngi ki riew paidbah hi ngi tip ïa ka jingleh be-aiñ jong ki nongïalam, kiba dei ki nongïalam hima ne ki nongïalam shnong ruh. Hynrei ngim lah ban leh ei. Bad nga ju pyrkhat ha lade ba tharai lada ym don seng bhalang, te ka jaitbynriew jong ngi ka la dei ban mih noh da kata ka civil war. Ban create civil war. Kane ka sorkar MDA em naduh mynno ka la pynlong. Hynrei ngi u riew marwei, namar ngi ngim lah ban ïaid marwei. Bad lada phi ïaid marwei te tang kata la kut. Hynrei dei hangne kein ba nga sngewthuh. Ka jylla kam dei jong ngi u paidbah. Lada ka dei ka jong ngi u paidbah, te balei lada ki ïadie ki jaka jong ki paidbah ruh ne, balei ngi ki paidbah ngim ju tip? Ngi shu tip beit ba ynda la dep die. Te dei na kane ka daw ba nga sa ong ïa phi ki paidbah ba bun balang, lada phi ïa stad to ïa stad noh. Lada phi kwah ban ïaleh mutlop, kam ther ei ei da. Namar ka jingjynjar baroh khoit hi, phi ïa thied rem hi ïa ka jingjynjar, bad phi sa ïa protest, phi sa ïa khih, tad ynda phi la dep leh bakla, ha ka por phi jied ki nongïalam, te kane kam don jingmut. Ym don jingmut. Nga te nga shu peit beit kita ki jingïakhih ruh ne. Nga ong ïa phi, u briew uba stad ne, u ïohi ka jingma u kiar ïa lade, u rieh ïa lade. Hynrei kiba bieit ki ïaid ka ïaid, ki jynjar artat, ki ïap ei artat. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ki jingkren jingkhana bad ki jinghikai ka Baibl hi, kaba la thoh ka Baibl ka long ba ngin stad ngin shemphang. Ym dei ban hok. Ym don ba hok ha pyrthei. Ym don ba hok ha pyrthei. Nga ong ïa phi, ym don ba hok ha pyrthei. Dei na kane ka daw nga ong ïa phi, ym don hi ruh uba biang ha pyrthei. Hynrei uba biang, uba ngi ngi pyrkhat bad ngi ngeit mynta, u dei tang briew ba don pisa. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka jingstad hi, lada ym don pisa ruh, ka jingstad kaba ngi don ha lade shimet, te ka mut ka don hi ha ngi ïa kaei kaba U Trai Nongbuh Nongthaw u ai ha ngi. Hynrei kato ka jingpule kaba phi leit pule haduh mynta ba phi ong ba phi long kiba stad, te ka mut phi dei ruh thli jabieng. Namar phi da pule ruh, phi pule ka jingthoh ba thoh da u briew. Phi da leit pule ruh, phi hap shah hikai ha u briew. Hynrei kaei ka jingstad kaba ngi ngi shem ban kren ban khana hi, lane ba lah ban pynngam lane ban ai jingmut ïa ki para briew hi, ka dei kata ka jingstad. Dei hangne ka mut ba ha ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta, kiba bun dei ba ki kyrkieh ïa ban ïoh spah, ki kyrkieh ïa ban lum spah, na kata ka daw ki duh bor, na kata ka daw ki hiar arsut. Te dei na kane kein ba nga ju pyrkhat ha lade marwei, leh aïu kata ka spah? Haba ynda ngi la ïap ym dei, tang shi tyngka ruh ngim lah ban kit na kane ka pyrthei. Ïa ka synduk ruh ynda ngi la ïap ym dei, ka synduk ruh hap bah da ki briew ba leit tep mynta khyndew. Te don jingmut aïu kata ka jingbuaid spah, kata ka jingbieit spah? Nga ong, kita kiba bieit ai kin nang bieit, kita kiba lalot ai kin nang lalot. Tang ba ha kaba kut, nga ngan ong ïa phi, lada ïap ym dei, wat ka met jong ki nang bam ei da u ksain. Ym don jingmut. Te ngi kum ki briew kiba trei ba ktah, nga ong ïa phi, lada ngi ngi sngewthuh, barabor hi la pynkhylliew, la pynsarong ïa ngi da kine ki jinghikai bapher bapher, khnang ba ngin ym skhem shuh ha lade. Ngin ym don shuh kata ka jingshaniah ha lade. Ngin ym don shuh kata kaba ngi ngi ïeit ïa lade. Bunsien ngi ïaleh ban ïakren ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Lada ngi ïakren ïeit jaitbynriew, ïa lade ngi ngim ïeit, ïa ki khun ka tnga ngi ngim ïeit, ban shim jait ïa ki khun ka tnga ruh ngim treh. Te ka mut phi tharai ba ym don mo uba ngeit ba phi phi ïeit jaitbynriew? Haba ki khun kiba kha na phi hi kim dei pat ki jong phi. Kata ruh phin ong beit ba phi ïeit jaitbynriew. Kaei kata ka saiñ pyrkhat ba phi ïa don haduh mynta ne ka jingshah ïalam bakla ba barabor hi ban ong beit ba kane ka dustur ka dei ba ai jait kynthei. Uei uta u nongthaw? Bad kaei kata ka dustur ka pynmyntoi aïu ïa ngi? Hato ka pyllait jynjar ïa ngi? Hato ka pynsuk pynaram ïa ngi? Hato ka la ai jingmyntoi ïa ngi? Hato ym dei re ba ki nongïalam hi ki ïoh shim kabu? Ki ïoh shim kabu da ka dustur, ki ïoh shim kabu da ka jingkren ïeit jaitbynriew, ki ïoh shim kabu da ka jingïakren hima, ki ïoh shim kabu da ka jingïakren seng bhalang, ki ïoh shim kabu da ha ka kyrteng jong. Hynrei ngi pat de kiba rit ba riang, kat nang slem ngi nang duk, kat nang slem ngi nang ring raikhoh, kat nang slem ngi nang jynjar. Ngi siew pisa, nalor ba ngi la siew ïa ka pisa ruh ngi khlem ïoh jingbha pat, ngi khlem ïoh nong ei ei. Ka nang leit shi leit ka pisa. Te dei na kata ka daw kein ba nga sa ong ïa phi, haduh mynta kiba bun hi ki sngew mong bad ki sngew rem lada nga kren shaphang ki balang Khristan bad shaphang kata ka jaitbynriew kaba ngi ïa kren ïa ri jaitbynriew. Mynnin ruh nang wan uwei u khynnah nang ong, phong talan jaboh. Te u kheiñ beit tharai ba nga ka mut ngan kyrrup beit kato ka jaboh. Hynrei u phong ka patron ka jaing, u ong ne suh la ka suh phi para Khasi ruh. Nga ong nga ngam lah ban ktah ka jaboh. Namar lada phi wanrah da ka jaiñ kaba khuid te nga ngan suh kein. Hynrei mynta ïa ka patron ba phi phong la bit jaboh, te kumno nga ngan suh? Nga dei u nongbylla, phim lah pat ban ïohbeiñ ïa nga. Te ka mut tang ba nga dei u nongbylla, ka mut ha ka kyrteng ïeit jaitbynriew, ka mut long ba nga ngan khur ïa ka lali la ka. Kata ka bym lah ban long. Na kane ka daw ka don kaei kaei kaba ki briew jong ngi ki dei ban shai ka pyrkhat pyrdaiñ. Phin ym lah ban pynbieit kai. Na kane kein ba nga sa ong ïa phi, ha ka por ba phin ïoh myntoi, phi tip tang shimet. Ha ka por ban ngat jingjynjar, phi pynkit lang ïa ngi. Ka bym lah ban long. Ha ka por ba phi bam sap, phi bam marwei, phi ïa bam napoh napoh, sop sop. Ha ka por ba phi pynkit jynjar, pynkit ïa ngi. Paidbah. Phi shim lun ha ka kyrteng jong ka jylla. Hynrei mynta lada phi shim lun, phi kheiñ pat de kumba dei ka pisa la jong. Hynrei u paidbah haduh mynta um shym la sngewthuh kaei ka jingïohnong jong ki nongïalam ba baroh khoit lada ngim long fit ban long nongthaw aiñ, ngim long fit ban long nongïalam ruh nei. Hynrei ba ngi kheiñ ïa kata ka shuki thik la kum kaba dei ka kam khaïi ka jong ki. Na kata ka daw balei ba ki sa thied, sa thied khlieh mo. Te ki paidbah ba lui lui ba shida ki bym bnai ki bym khyndew te kaei kata ka synshar. Haba haduh mynta kam don jingbha te. Ka bha ba shim la ka shim kine 5000, 10,000 ka mut ma ïa dep shato long katba long. Hynrei kim tip pat ba kine ki nongïalam hi balei ba ki sa thied ïa kata ka shuki. Namar ka don ka dor. Ka dor kaba biang na kiba biang tam ka dei ka shuki hapoh Assembly. National Party hi barabor kin thied ha ka por ba ki thied, ki thied ïa utei u MLA jong phi da ki klur ki klur. Utei u MLA hi balei ba nga sa ong jied ïa tang kawei ka party, kam myntoi ba phin jied kiwei kiwei party. Mynta ne naduh ba mih ka VPP ka mut ngi dei ban ai bor beit ïa ka VPP khnang ban dup ïohnong u paidbah ba bun balang. Namar ka party VPP te kam thied ïa ka pisa, kam thied vote, hynrei ka mon ba laitluid ka jong phi ba phi phin jied bad pynskhem nongrim ïa la ka jaitbynriew la jong. Namar ba kine ki National Party hi lada phi jied ïa kine ki party tit kiba snoh rynjang ba sdien tnum bos kein. Nga ngan ong ïa phi wat u Bah Prestone Tynsong ruh nei, balei ba u sa kren kumto. Ka jingkren jong u namar ba ka la long thik kum ka jingkren kut lad lane ka jingkren sohsat mynsiem. Namar u ong ba ïa kine kiba sdien bos ngin shu ai tang i bym dei ki jong la jong, ngin shu ai beit tang i um malu mala ba kin ïa im, ba kin jah sliang. Hynrei ïa kiba dei ki jong la jong ngin ai beit ïa ka top Sintex. Kata ka jingkren ka mut kaba u kren u Bah Prestone Tynsong ka dang lait bad ka dang bakla namar balei ba u pyrkhat beit thik la kumba u dei U Blei. Ka mut ki jong la jong ka mut dei tang kiba bud ïa ka party jong u. Ki bym dei party la jong ka mut wat la dei para doh para snam la jong ruh um dei ruh u briew jong u. Ka dei ka wan shata. Hynrei kaei pat de kaba pynpyrkhat ïa nga ka long beit ba balei ngin da shah leh kumta, namar kane ka pyrthei kam dei tang jong u nongïalam ne jong u syiem ne jong u kynrad. Hynrei ka pyrthei hi baroh kawei ka dei jong ngi ki briew, ym dei jong phi ki nongïalam. Hynrei dei ka jingbieit jong ngi ki paidbah hi ba ngi ngim don ka jingïatylli, ngim don ka jingïasngewthuh. Na kata ka daw bym don hi ruh kita ki nongïalam na ka bynta ki paidbah ban hikai ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Na kata ka daw ki paidbah hi ki shait ngop bad ki shait shah shet ha kine ki nongïalam kiba shukor. Te dei na kata ka daw ba balei ba kine ki National Party ki thied. Namar shisien ba ki la ïoh thied ïa u nongïalam, kite ki nongïalam kin hap kbum beit. Bad lada kite ki nongïalam ki la kbum, te ka mut ka jingpynïaid nangtai na pud Delhi pat ne ka long beit ban ktah lut ïa ki jingmih baroh khoit kiba don ha kane ka jylla jong ngi. Naduh ki mar poh khyndew, naduh ki jingdon jingem, ki business baroh khoit ka la ïoh ban pynïaid ïa kane ka jylla jong ngi. Te kine ki nongïalam jong ngi pat de ki hap siew sngap. Kim nud ban sahap. Te dei halor jong kane kan phi kum ki riew paidbah, nga ngan ong ïa phi, lada phi pyrshang bad sngewthuh ïa kaei kaba nga kren, ba balei kata ka shuki hapoh Assembly ka da don dor haduh katta. Namar phi tip ka spah ruh puk ka dei ka jaka kamai spah. Kata ka Assembly ka dei ka jaka kamai spah jong ki MLA lane jong ki party bapher bapher. Namar ba la shah thied kine ki jong ngi bym don jabieng, te ka mut ki leh kumno, la shah thied da ki klur, te leh pat ju i klur. Kata ba nga sa ong ïa phi, sep ei ïa phi ki paidbah, lada mynta ka mut kiba bun na ka party VPP hi, ka mut kiba bun ki dei ki nonghikai, ki professor ei ei. Ki professor, ki nonghikai skul kiba don na ka party VPP bad ki riew paidbah. Te lada ngi ha ka imlang sahlang jong ngi, ngin ym lah ban ong ba ngi donkam tang ki paidbah nongbylla ei ei, ki paidbah nongrep ei ei, lane ki paidbah shisien ba ka don kata ka kynhun kaba ïakhleh lang mo bad ki nonghikai, bad ki nongkitkam shnong, ki nongkitkam hima. Ki briew jong ngi imat, ki MLA jong ngi ki nang long fit tang ban bat ïa ki kam kontrak. Kim pat long fit ban thaw aiñ. Namar lada ngi jied ïa ka party VPP hi, te ka mut ha ka party VPP ki bun ki briew kiba la dei ki nonghikai ki sngewthuh shibun ïa ki jingeh ba ki nonghikai ruh ki mad. Bad balei ba kata ka pule puthi ka hiar dor ha kane ka jaitbynriew jong ngi? Namar bun sien hi kine ki skul, ki college baroh khoit la pynmilai jaktung khnang ban pynsah dien ïa ngi kiba bun balang. Hynrei kin kiew tang kito ki nongïalam kiba khmat khmat. Bad kata ka education lane kata ka aiñ pule puthi ruh kin ym lah ban thaw namar ba kane hi ka dei ka system kaba la bthah hi da ki briew ba nabar khnang ban ïoh ring mraw ïa ki paidbah ba bun balang jong kane ka jylla. Balei ba ki Khasi jong ngi ki duna ban mih ki IAS, IPS kyrdan ba shalor em? Namar kim kot bor bad kim don por hi ruh tang ban khreh kot. Namar balei? Ki jingdawa ba bun. Te dei na kane ka daw ba haduh mynta ka mut kiba heh ba haiñ hi kin dei beit ki dkhar. Te dei ba ngi ngim kwah ba ngin long kynrad, ngi kwah ban long ki mraw, ngi kwah ban neh kum ki mraw shirta. Dei ka jylla la jong na ka jingïabishni para ma ngi. Ki don ki par mawshun mynshuwa mo, kito ruh ki la dei ki factory barit, ki jaka ban mih shun mo. Nangne jylla jong ngi khang noh ïa ki. Ki ong ba jot ki khlaw ki btap. Kane ka dei ka daw kaba la leh hi da u briew la jong ban pynïap jai u briew la jong. Ka shun mynshuwa kaba mih nangne na jylla jong ngi em. Mynta u mawshun mih nangne, ka shun ngi hap thied nabar. Ki kheiñ beit tharai ba ngi ngim don experience ei ei, ngim don jingtip ei ei, ka mut ba ngi lah ban saiñ hi ka shun, ngi lah ban pynkylla shun hi. Bad ngi lah ruh ban shna simen hi, ngi lah ruh ban leh ïa kita ki kam kiba ïadei katkum ka juk. Ki kontrak, balei ba kane ka sorkar MDA ïa kane ka surok mo. Ka don ka surok ne kaba tang shu kynjat da ka juti kumto ka khoh. Te namar balei ba ki ai kontrak ïa kita kiba duna dor. Hi, ki ai kontrak khnang kiba duna dor, khnang ban dup thep kham bun sha pla la jong. Te ka dei halor jong kane ka mut ba ngi lada ngi peit ïa kata jingtrei don teng teng ki kada kit blei thaw ba dei ki la shu ïaroh.